Ta ha kane ka por nga don ïa ka ban ainguh biang ïa U Trai ba nga lah biang ban wanrah sha phi ïa kane ka jingkren kaba nga ngeit ba sa shisien pat U Blei un kyrkhu biang ïa phi da kane ka ktien kaba nga don ban ai sha phi ha kane ka por. Ki don kiei kiei kiba U Blei u kren ha kane ka ktien ka jong u, kiba kum ki briew ngi donkam ban ïoh jingshai man la ka por. Kham bun sien haba nga kren nangne, nga kwah ba ngan ong ïa phi biang ïa kane kajuh ka ktien. Ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim jong nga, lane ka jingai ka jong U Blei ïa nga ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ka kham dei ha ka jingïadei bad ka jingim kaba man la ka sngi. Bad nga kham kren ïa kaei kaei kaba long practical, kaba ïadei bad kane ka jingim kaba man la ka sngi, ka jingïashem, ka jingïakynduh. Kiba kumno ba nga ïaid kumba 36 snem ha kane ka jingshakri ïa U Blei. Kaei kaba nga ïashem, kaei kaba nga ïakynduh, bad kaei ka jingkyrkhu, kaei kaba nga bakla, kaei kaba nga beit. Kino ki failure lane ki jingbakla ka jingim, bad kita ki dei kiba nga sngewtynnat ban kren namar kijuh ki jingeh kiba nga ïakynduh. Kham bun ki don ki briew kiba ïakynduh ïa kijuh. Kijuh ki jingbakla kiba nga ïakynduh, kijuh ki jingbakla kiba kiwei ruh ki ïakynduh. Bad nga shait pule ka Baibl, nga ju sngewtynnat ban kren. Ym dei eh ïa ki doctrine lane ki jinghikai shongtynrai, jingleh niam. Hynrei nga kwah ba ngan ïai kren barabor ïa kaba long ha ka jingïadei bad ka jingim kaba man la ka sngi. Namar kane ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingbam kaba U Blei u la ai ba ngin bam khnang ba ngin lah ban im man la ka sngi. Kumba u briew u bam ïa ka jingbam man la ka sngi ba u lah ban im, ban mo, ban ïaid, ban ïeng man la ka sngi, kumjuh ruh ha kaba kynja mynsiem ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei ba ngi lah ban im man la ka sngi. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren ïa kane ka jingkren. Sngap bha. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren mynta ka sngi ka dei: Peit, ïoh phi bakla ban jied. Peit bha, ïoh phi kum bakla ban jied ha ka jingim. Namar U Blei u kren bun bha ha kane ka Baibl ïa kane ka jingjied, ka choice kaba ngi ong ha ka ktien English. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba nga la ju ïohi ïa ki briew kiba bakla ban jied ha ka jingim jong ki. Ïa kiei kiei kiba bun kiba ïadei bad ka jingim jong ki ha kane ka pyrthei. Bad haba ki bakla ban jied, ki poi ha ka jaka kaba ki babe. Ki poi ha ka jaka kaba ki poi ha ka lyngngoh, ha ka jingkulmar jong ka jingim. Bad ki ïaid sah kumta haduh ban da leit na kane ka pyrthei. Bad kim don lad namar ba ki la bakla ka jingjied. Na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa kane ka jingjied. Ka don ka lynti na ka ktien ka jong U Blei. Lehse nga lah ngan ong ki don ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei kiba nga kwah ngan kren ha kane ka por, ha ka jingïadei bad kane ka jingjied. Kawei na kaba nga sngewtynnat eh ban pule ïa kane ka jingjied ka dei na ka kitab Deuteronomy. Phin da pule na kane ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 30, na ka dkhot kaba 19. Ka ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule ha kane ka por. 30, Deuteronomy ka dkhot kaba 19. U ong kumne U Blei. U ong, nga pynsmai da ka bneng bad ka khyndew ha kane ka sngi ban sakhi pyrshah ïa phi. Sngap ba u ong kine ki ktien. Bad nga la buh ha khmat jong phi ïa ka jingim bad ïa ka jingïap, ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. Namar kata, to jied ïa ka jingim, khnang ban ïoh im, Ma me bad u symbai jong me. Kane ka dei ka ktien kaba don jingmut shibun bah. Nga kwah ba ngan ym kyrkieh, nga kwah phin phai bad nga sngap bha, pynleit jingmut ïa kane kaba ngan sa kren. U Blei haba u ïalam ïa ki khun Israel nangtai na ka jaka jong ka jinglong mraw. Ynda hadien ba u la weng ïa ki na kato ka jinglong mraw 430 snem tam. Ynda u ïalam ïa ki ïa ka ri khlaw ban poi ïa ki, ban pynpoi ïa ki sha ka ri jong ka jingkular, ka ri Kanaan. Ha kane ka jingïaid lynti jong ki khun Israel, U Blei u ai ïa kane ka lynnong kaba 30 na ka dkhot kaba 19. U ong, nga buh ha khmat jong phi ïa ka jingim bad ïa ka jingïap. Nga buh ha khmat jong phi ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingtim. Bad U Blei u da ong ïa ki khun Israel kumne: Jied ïa ka jingim, jied ïa ka jingkyrkhu. Wat leit jied ïa ka jingïap, wat leit jied ïa ka jingtim, jied ïa ka jingim, jied ïa ka jingkyrkhu, ba phin lah ban im, ma phi bad u symbai jong phi. Phi, wat lada U Blei u la ïalam noh ïa ki na ka ri jong ka jinglong mraw, u ai pat ïa kane ka ktien ha ki khun Israel baroh. U buh hapdeng ar tylli kine kiei kiei, hapdeng ka jingïap bad ka jingim, hapdeng ka jingtim bad ka jingkyrkhu. Bad ïa kata U Blei un ym leh ei ei, u shu pyni bad u ai ha ka jingjied jong ki khun Israel. Lada phi jied ïa ka ban ïap, ka shong ha phi. Lada phi jied ïa ka jingtim ruh, kata ka dei ka jingjied jong phi. Lada phi jied ïa ka jingim, lada phi jied ïa ka jingkyrkhu, kata ruh ka dei ka jingjied jong phi. Tang ba U Blei u pynkut da kaba u ong kumne, u ong, jied ïa ka jingkyrkhu, jied ïa ka jingim. Kata ka dei kaba U Blei u ai ka free choice, ka jingjied kaba laitluid. Dei hangne ba nga kren ïa phi, ba nga sa ong ba kane ka jingkren mynta ka sngi ka dei ïa ka jingim kaba man la ka sngi. Nga ïohi ïa kane ba U Blei u la ai ha ngi ki briew ïa kata ka jingai kaba kordor palat, ba kum ki briew ngi lah ban don ka jingsngewthuh ïa kaba dei bad ïa ka bym dei, ïa kaba bha bad ïa kaba sniew, ïa kaba shisha na ka bym shisha. Bad U Blei u ai ha ngi ba ngin sngewthuh ïa kata. Ngim long kum ki mrad, ngim long kum ki robot lane kito ki briew machine. Ngi dei ki briew kiba U Blei u la thaw kyrpang. Bad hapoh jong ngi U Blei u ai ngi kane ka jinglah, ka mon kaba laitluid, bad u ai ngi ka jingjied. Ngi lah ban jied hi ma ngi. U Blei un ym leh ei ei ïa ka jingjied. U pyni ka jingkyrkhu, u pyni ka jingtim, u pyni ka jingïap, u pyni ka jingim. Bad u ai ki khun Israel ba kin jied. Te ka daw nga kwah ïa phi kane ka por, katba nga dang kren hangne, peit, ïoh phi bakla ban jied. Don ki briew kiba kynnoh ïa kiwei. Don ki briew kiba pyrkhat ba U Blei u khlem ïeit ïa ki. Don kiba pyrkhat ba U Blei u jied ïa ki ba kin long kiba sniew, kiba jot, kiba lehraiñ, kiba poi ha ka jingeh. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei um ju jied ïa ngi ba ngin poi sha ka jingjot. U ai ha ngi ka mon kaba laitluid. U pyni ha ngi ïa ka lynti kaba dei bad ka bym dei. Bad u shu kdew lynti. Ka jingjied ka dei ka jong u briew. Te ka daw ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba khnang ba phin lah ban sngewthuh, ngan ïalam ïa phi na ka ktien ka jong U Blei da ki jingjia. Ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl, na ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 13. Sngap, ngan pule ïa ka dkhot kaba 8, kaba u ong ïa kine ki ktien. U Abraham u la ong ha u Lot, nga kyrpad ïa me, to wat ai ba kan long kaba ïakajia bad nga bad me, lymne bad ki nongap jingri jong nga bad ki nongap jingri jong me, namar ngi long shipara. Ka khyndew baroh kam long ha khmat jong me. Nga kyrpad ïa me, to khlad noh na nga. Lada men phai sha kadiang, nga ngan leit sha kamon. Lada men phai sha kamon, ngan leit sha kadiang. Sngap ha ka Baibl ka ong kumne. U Lot u la khmied ïa la ki khmat bad u la ïohi ïa ka ri madan baroh ka wah Jordan, ba ka long baroh kylleng ïa kaba la don um bha, mynshuwa ba U Trai u pynjot noh ïa ka Sodom bad ïa ka Gomora, kum ka kper U Trai ne kum ka ri Egypt, katba u leit shaphang Soar. U Lot, nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien. U Lot u la jied ïa lade ïa kata ka ri madan baroh ka Jordan. U la leit noh shaphang mihngi, kumta keiñ ki la ïakhlad lok paralok hi. Abraham u la shong sah ha Kanaan, u Lot u shong sah ha ka nongbah ka ri madan, bad u pynïeng ïa la ka ïing trep shaphang Sodom. Ki Sodom ki la long kiba bymman bad ki la leh pop shikatdei eh ha khmat jong U Trai. Ngan wanrah da kane ka jingkren na kine ki arngut ki briew, u Abraham bad u Lot. Abraham u dei u briew uba sngewthuh ïa U Blei. Ka poi ka por ba ka don ka jingïakajia hapdeng ki nongap jingri bad ki nongap jingri jong u Lot. U ong ïa u Lot, ka long kaei kaei kaba bakla ba ngi ïa long shipara, ngam kwah ban don ka jingïakajia hapdeng jong nga bad jong me. Lehse ngan shu ong noh kumne ha kane ka por, shuwa ba ngan ïaid shakhmat. U Abraham u dei u briew jong ka jingngeit, u briew jong U Blei. Um don ka jingsngewtynnat ban ïakajia ha ïing ha sem. Nga ju ïohi ïa kane kawei ba ki briew kiba don burom, khamtam kiba shakri Blei shisha, ki dei ban kiar, kim sngewtynnat ïa ka jingïakajia. Ai ngin ïoh ïa kata ka dur mynta ka sngi. Ba lada phi dei ki briew kiba shakri Blei, lada phi dei ki briew kiba ïeit ïa U Trai, phi dei ki khun jong U Blei, wat ju lap miet ka jingïakajia, wat ju thaw jingïakajia. Kiar na ka jingïakajia, ka long kaba poh ba ngin ïakajia. Ka dei kaei kaei kaba sniew, ka dei kaei kaei kaba ngi hiar kyrdan. Nga da peit ïa ki briew kiba nang mustad, nga peit ïa ki briew kiba i kumba ki la don burom. Hynrei nga ïohi ïa ki ba ki ïa nia, ba ki ïa mai, ba ki ïa kajia. Nga i bieit namar ki hiar kyrdan. Don ki briew kiba sngewtynnat ban ïa kajia, marjan marpa. Ïa kajia bad ki briew ba ïa trei ktah. Ïa kajia sa bad ki bym dei ban ïa kajia. Nga kwah ngan ong ïa phi, u Abraham u dei u briew ba don burom. U ong ïa u Lot, nga ngam sngewtynnat kane ka jingïakajia. Te ngin ïaid noh la la ka jong. Bad u ai ïa ka jingjied kaba kylluid ha u Lot. U ong, jied ma me. Da me kiew shaneng ngan hiar sharum. Lada me leit sha mihngi, ngan leit sha sepngi. Lada me jied sha kamon, ngan leit sha kadiang. Lada me jied sha kadiang, ngan leit sha kamon. U ai ha u Lot ïa ka jingjied. Bad ynda ba u Lot u peit ïa ka bynta kaba shathie sha ka them, u peit sha kata ka jaka kaba don sha Jordan. Bad ynda u peit sha ka thaiñ Gomora, Sodom bad Gomora, u ïohi ba ka don ka jingmih um kaba khraw, ka don ka wah. U pyrkhat ba hangthie ngan kham suk, ngan kham roi. Bad u jied ban leit sha Sodom, sha Gomora. Bad ynda ba u khlad lok na u Abraham, u Abraham, ong ka Baibl, u shong sah ha Kanaan. Ynda haba u Lot u jied hi ban leit sha Sodom, u poi ha ka jaka kaba eh jong ka jingim. Phi tip kaei ka Sodom, kaei ka Gomora? Ka dei ka shnong kaba U Blei u bitar. Bad ka dei kaba U Blei u pynhap da u kyndok na bneng bad u thang ïa kane ka shnong. Phi i, ka jingjied ka dei ka jong u Lot. Ka jingjied ka dei ka jong u Abraham. Haduh mynta ka sngi ruh U Blei u buh ïa ngi ïa kane ka jingjied. Pyrthei kaba ngi im mynta ka dei kaba eh haduh katta katta. Lada ngi jied ïa ka Sodom, ym don ba lah mano mano ruh ban pynkylla ïa kata. Lada ngi kiar na Sodom, ngi ïaid kum u Abraham ban shong ha ka ri Kanaan, ym don ba lah ban pynwit ïa kata. U Blei u ai ka jingjied kaba laitluid. Ngin ïa kren ïa kane ka jingjied. Ba ka jingjied ka dei ha ka bor ka jong ngi. U Blei um treh ban pynbor lane ban tan da ka bor lane ban ñiad da ka bor. U Blei u ai ha ngi ka bor ba ngi lah ban jied. Na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi ki katto katne ki jaka lane ki area ha ka jingim, kiba lada ngi jied ngi hap ban sngewthuh bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka jingkren na ka jingshisha ka dei kum ka kynja Bible study lada nga lah. Hynrei ngan ym lah hangne namar kam dei ka jaka hikai, ka dei ka jaka kaba ngi kren beit tang ïa ka khubor ba phin lah, ba phin ïoh jingshai. Phi i, ka jingjied ki don kiba bun bah ki bynta ka jingim ïa kiba nga kwah ba ngan pyni ha kane ka jingkren. Kaba nyngkong eh ka jingjied kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ka dei ka jingjied, sngap bha, ka jingjied ban sngewsih bad ka jingjied ban kmen. Don ki briew kiba jied ïa ka ban sngewsih ruh. Phi jied ban khuslai palat. Kumba nga ju ong barabor, nga tharai lada dei kiba jait phi shait sngap ïa nga. Lada phi ju pynmlien ban sngap ïa kine ki jingkren jong nga, phin ïohsngew nga shait kren ar lai saw sien ïa kajuh ka nongrim. Namar nga shem ba kane ka nongrim ka dei kaba na ka Baibl. Nga ïakynduh shibun ki briew kiba sngewsih, kiba khuslai, kiba jynjar, kiba kthang, kiba ïakynduh jingeh. Bad man la ka por nga ju wad na ka Baibl, kumno ngan leh ba ngan ïasyllok lane ba ngan kren lane ba ngan ai lynti ïa ki briew kiba ïakynduh ïa ki jingkhuslai ïa ka jingim. Nga shem ba ka Baibl kam don lynti. Namar phi pule ka Salm kaba 37, mar syn sdang, U Blei u ong, wat pynkhuslai ïa lade. Ka lam tang sha kaba leh sniew. Phi pule ïa U Jisu na u Mathaios, ka lynnong kaba 6, u ong kawei ka ktien, balei phi khuslai, phim lah pyntam shipruh ka rynïeng. Phi pule ïa u Apostol Paul ha ka lynnong kaba 4 jong ki nong Philippi, ka dkhot kaba 5, u ong, wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Phi pule ïa u Petros, u ong, bret ïa ka jingkhuslai, namar u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Te ka daw na nga pule ïa ka kitab Salm ka ong wat khuslai. Nga pule ïa u Mathaios, u Jisu u ong balei phi khuslai. Nga pule ïa u Paul u ong wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Nga pule ïa u Petros u ong bret ïa ka jingkhuslai. Bad na nga pyrkhat yn leh kumno ynda khuslai. Nga ïohi ba u khlem ong U Blei leh kumta leh kumta. U ong pynban wat khuslai, balei phi khuslai, bret ïa ka jingkhuslai. Na kata ka daw na nga wad ïa kane ka nongrim nga sa sngewthuh ba ka jingkhuslai ruh pleng ka dei ka jingjied. Lada ngi jied ban kmen ym don ba lah ban khang ïa ngi, lada ngi jied ban khuslai ym don ba lah ban khang ïa ngi, ka jingjied ka dei ka jong ngi. Phi lah phin kylli ïa nga, phi lah phin dom ruh ïa nga ba nga ong ïa kata ka ktien, phi lah phin ong kumno ngan ym khuslai ba nga ïakynduh jingeh, kumno ngan ym khuslai ba ka jia kumne ïing sem, ka jia ka jingpang, ka jia ka jingeh, ka don ka jingduk, ka jingïapait ïapra. Ki don ki daw kiba ngi dei ban khuslai. Hynrei sngap ngan ong ïa phi kane ka por. Lada phi khuslai kaei ka jingmih nangta? Lada phi khuslai phim ïohi ruh ïa ka jubab. Haba nga kren kumne wat leit mut ba nga ruh ngam ïakynduh jingkhuslai. Nga don shibun ki daw lada nga jied ban khuslai. Nga lei lei ki briew man la ki sngi ki wan ïathuh tang ïa ka problem bad nga peit sawdong nga ïohi tang ïa ka jingeh. Lada nga jied ba ngan shong sah hangta ban khuslai, ngan ïaid u briew ba tap na ka jingkhuslai, hynrei nga sngewthuh ba ngan ym jied ba ngan khuslai, nga jied ïa kaba ngan ïeng joit, ba ngan kynther bad ba ngan pynkmen ïa lade bad U Blei. Namar lada phi jied ban kmen, phin kmen. Wat hapdeng jong ki jingeh kiba bun. Ka jingjied ka dei ka bor kaba U Blei u ai ha u briew. Jied ban kmen. Ïeng joit, ainguh ïa U Blei ba phi dang im, ainguh ïa U Blei ba phi dang lah ban bam ja, ba phi dang lah ïa kaba phin ïaid ban ïeng, jied ïa ka ban kmen ha khmat jong U Blei, ba phi dang ring mynsiem haduh kane ka por. Jied ban kmen. Jied ban ainguh. Jied ban sngewnguh ïa U Blei. Wat leit jied ba phin khñium. Wat leit jied ba phin ud, ba phin complain shibun ïa kiei kiei. Jied ban kmen ha khmat jong U Blei. Phin ïohi ka jingim jong phi kan dei kaba lah ban ïaid shakhmat ha ka jingjop. Namar kata ka daw nga sa ong ïa phi ba kane ka jingkren ka lah ban long kaba kham jrong tang ba nga buh por tang 40 minit. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, ngan ong da kawei ka ktien ha kane ka por kaba kham donkam, kane ka dei kaba kham donkam na baroh. Jied ban shakri ïa U Blei. Phi tip em U Blei um tan ïa phi da ka bor ba phin shakri ïa u. Ta ka daw, balei kine ki sngi don ki briew ba pyrkhat, balei kitu kim treh shakri, balei utu u khun jong nga u pyneh, balei ka ïing jong nga ki don shiteng kiba shakri, don ki bym shakri, balei ki briew ki la tip ruh kim treh shakri ïa U Blei. Bad balei U Blei pat um leh ei ei ban pynlong ïa ki ba ki lah ban shakri. Kynmaw, U Blei um pynbor ba phin shakri ïa U Blei. Ban shakri ïa U Blei ka dei ka jingjied. Phi tip, ngan pule ïa phi na ka jingong jong u Joshua. Kawei na ki ktien kiba ki nongïalap ha pyrthei ki kren. Kata ka dei na ka kitab Joshua, ka lynnong kaba 24. Ngan pule ïa kane ka kitab Joshua, ka lynnong kaba 24. U Joshua ha ki sngi kiba un sa leit noh na kane ka pyrthei. U dei u nongïalam uba khraw. U dei uba la lah ban shimti pateng ïa ka jingïalam na u Moses. Bad u la ïoh ban ïalam ïa ka generation kaba thymmai, kaba la kha ri khlaw. U la pynkyllon ïa ka Jerikho. U la pynïeng kum ka kynroh ïa ka Jordan. Bad mynta u la lah ban ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri kaba U Blei u kular. Bad une u briew, shuwa ki sngi kiba un sa leit noh, u la tip ba U Blei un sa shim noh ïa u na kane ka pyrthei. U lum ïa ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Bad u pyrta ïa kine ki ktien. Sngap ngan pule. Joshua ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 14 bad 15. U ong kumne: Mynta namar kata to sheptieng ïa U Trai bad to shakri ïa u ha ka jingjanai bad ka jingshisha. Ïeh noh ïa kita kiba ki kpa jong phi ki ïa shakri sha shiliang kata ka wah bad sha Egypt, bad to shakri phi ïa U Trai. U kyntu ïa ki khun Israel ba kin shakri ïa U Blei. Hynrei ha ka dkhot kaba 15 u ong kumne: Lada kam i dei ïa phi ban shakri ïa une U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita kiba ki kpa jong phi ki shakri kiba don sha shiliang kata ka wah, lane kita ki blei ki Amor kiba phi shong ha ka ri jong ki. Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Phi, kane ka ktien, phi, nga kwah ngan da kren bha ha kane ka por shiphang, sngap bha. U pyni ïa ki khun Israel ïa la ka jong ka jingim ba u la lah ban ïaid bad ba u la lah ban ïalam sha ka ri Kanaan namar ba u shakri ïa U Blei. Bad u kyntu ïa ki khun Israel ba ki dei ban shakri ïa U Trai. Tang ba u ong pat ïa kane ka ktien, u ong, lada kam i dei ïa phi ba phin shakri ïa une U Blei, jied ha kane ka sngi. Jied ha kane ka sngi. Ïano phin shakri? Phin shakri kita ki blei kiba ki kpa tymmen ki jong phi ki shakri kiba sha shiliang ka wah? Ne phin jied ïa kita ki blei jong ki Amor kaba phi shong sah ha kata ka ri jong ki? Tang ba u ong kane ka ktien kaba khraw palat, u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Phi, ngan ong na kane ka ktien. Jied ma phi ïano phin shakri. Tang ba ma nga, nga la dep jied ba ma nga bad ka ïing jong nga ngi la jied ba ngin shakri ïa U Trai. Na kata ka daw ka jingshakri ïa U Blei kam dei kaba pynbor, ka jingshakri ïa U Blei ka dei ka jingjied ka jong ki briew. Jisu la ïap ha ka diengphna. U la dep ïap 2000 snem tam, mynta lei lei u la jan wan. U la dep bah ïa ka pop ka jong ki briew, u la dep map lypa, ka dei tang ba kin shu jied ïa ka ban ngeit ïa U Trai. Lada phi jied ïa ka ban ngeit, ïa ka ban aiti, ïa ka ban pynbeit da ka jong ka jingim, bad ban ong, Trai, ngan ïehnoh ïa kine kiei kiei kiba rim ki jingshakri jong nga, ïa kiei kiei ngan jied ban shakri tang ïa me. Phin ïohi U Blei un ïalam ïa phi. Nga ïohi don ki briew kiba shakri ïa U Blei ïing sem shiteng shiliang. Teng teng tang ki kmie ki kpa ki shakri ïa U Blei. Khun ki ïaid la ka jong ka pyrthei. Teng teng ki khun ki shakri ïa U Blei. U kpa ïing um treh tang ban shakri ïa U Blei. Ka dei kiei kiei kaba nga lah ngan ong ïa phi. Teng teng phi pyrkhat balei U Blei u leh kumto, ym dei U Blei. U Blei u la dep leh lut baroh. U ïeh ha ngi mynta. Lada phi dang ïoh ka lad ban shakri ïa U Blei, jied ban shakri ïa U Blei. Hangne u Joshua u ong ki khun Israel, ngam pynbor ïa phi. Ngam ong lada phim shakri ngan duwai ba U Blei un phah da ka ding, em. Ngam pynbor ïa phi ba phin shakri. Peit ïa ma phi kumno nga long. Kumno nga long haba nga shakri ïa U Blei. Peit wat ma phi mynta, peit ïa ki ïing. Peit ïa ki briew kiba da shakri shisha ïa U Blei. Ngam ong to ba shu ïa leit jingïaseng, shu ïa minot ki kam balang, nangta de shu ïa leh ka jait pa ka jait pat, ngam ong kumta. Hynrei peit ïa ki briew kiba da shakri shisha ïa U Blei. Kumno U Blei u leh ïa ka jingim jong ki. Shaei ki leit, kumno ki ïaid. Kumno ka long ka ïing jong ki. Phi, nai peit ïa kaba sniew, peit ïa kaba bha, ka jingjied jong phi. U Joshua u la dep pyni, u ong nga bad ka ïing te ngin shakri beit ïa U Blei namar ngi don ha ka jaka kaba eh, hynrei U Blei u la ïalam ïa ngi. Haba ngi shakri u pynlong ïa nga ba nga lah ban ïalam ïa phi baroh katne million ba ngin don ha ka ri ka jingkular namar ba ngi shakri ïa U Trai. Te jied hi ma phi. Lada ka dei ïa phi phin shakri, jied ma phi. Haduh mynta ka sngi ruh U Blei u dang leh kajuh. Kren ïa phi ka ïing ka sem kaba sngap ïa nga. Ka shong ha phi da phi jied ban shakri ïa U Blei. U Blei u khot ïa phi, u ap kumne, u kñia la ki kti ba phin phai sha u. Kwah ïa phi ba phin shakri ïa u. U kwah ba phin im ka jingim kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei kaba riewblei, kaba sdang ban ïaid ïa ka lynti kaba dei. Bad un ym tan ïa phi da ka bor. Un ym ñiad ïa phi ba phin shakri ïa u. Em. U Blei u ai ka mon kaba laitluid ba phin shakri. Phi, lada phi bakla jied, ngan ong ïa phi ka dei kaba eh katta katta. Don ki briew kiba jied ban shakri palat tang ïa ka kam la jong. Shakri palat tang ïa ka business la jong, ka kam office, ka jingbun kam shakri, ka pule ka dangle. Hooid, kita ki dei kiba donkam. Hynrei ngi khlem jied ban shakri ïa U Blei. Bad phin ïohi phin poi ïa ka jaka kaba eh. Nga pyni ïa phi sa kawei kane ka por, lehse ba ngan ym slem. Namar ngam ïoh por shuh shibun. Ki don ki briew ba bakla ban jied ïa u briew bad ïa ka briew. Shah ngan ong ïa phi ki khynnah samla kane ka por. Ka jingjied ïa u briew lane ka jingjied ïa ka briew ka dei U Blei u ai ïa phi. Ba lada phi shu shim kulmar, phi shu jied kulmar, ba phi shu peit tang ïa kane kaba hangne, ba phi khlem da wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ba U Blei un pyni ïa phi ïa kaba dei bad ïa kaba bym dei. Peit, ïoh phi shu jied da ka khmat jong ka doh, lada phi jied ïa ki nongrim jong ka jingïohi kaba kynja doh, phin poi ïa ka jaka kaba kulmar. Ka jingjied kaba bakla ha ka shongkha shongman ka dei ka jingjied kaba eh tam ïa u briew ha kane ka pyrthei. Namar um lah ban babe shuh hadien ba u la jied. Um lah ban ong nga la jied ïa kane ka briew, te ka dang la bakla, kam dei ka jong nga, ngan ïeh noh, ngan jied noh da kawei kaba nga la itynnad, kaba i dei. Phim lah ban leh kumne. Ka shongkha shongman ka dei kaba phi hap ban duwai ba phin sngewthuh kano kaba na U Blei bad uno u dei ba na U Blei. Kata ka dei ka jingjied kaba na ka ktien ka jong U Blei. Duwai. Ngan ym hikai ka shongkha shongman hangne, hynrei nga shu kwah ba ngan ong ïa phi, don ki briew kiba bakla jied, nga ïohi haduh katno ba ki kordit, haduh katno ki poi ka jaka kaba suicide. Bad ki don kiba shu shitom sah baroh shi jingim. Te ka daw nai jom, wat leit mareh stet, wat leit kyrkieh ïa kane ka liang, nga kwah phin da duwai, ïaid da ka lynti ka jong U Blei. Jied ïa u briew lane ka briew kiba sheptieng ïa U Blei. Tang kata ka dei kaba kordor palat. Ngan pyni ïa phi ka jingjied hangne. Lehse ba kan ym slem. Lada phi peit bha hangne, ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Ngan pynkut da kane ka ktien. Kata ka dei ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 23. Sngap, ngan pule. Da ka jingngeit u Moses, haba la kha ïa u, la buhrieh da ki kmie ki kpa jong u lai bnai. Naba ki la ïohi ba u long khunlung babha lymphuiñ bad kim shym sheptieng ïa ka hukum ka jong u syiem. Da ka jingngeit u Moses, haba u la rangbah, um treh ban khot ïa lade u khun lane ka khun u Pharaoh. Sngap, nga sngewtynnat ba ki dkhot ba bud u ong kumne. U da jied pynban ban shah shitom lem bad u paidlang U Blei, ban ïa ka ban ïoh ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingsngewbha ka pop tang shipor. U da ñiew ba ka jingkren beiñ ïa U Khrist ka spah ba kham khraw ban ïa ka jingkynshew ka Egypt, namar u la khmih keiñ sha kata ka jingïoh bainong. Phi, da phi peit bha ïa u Moses, u im ha Egypt, u ïoh ka treatment lane ka jingsumar, ka jingpyneh pynsan kum u khun syiem Pharaoh. Hynrei ka kmie ka ïathuh ïa u ba u dei u Hebru. Bad ynda haba u la heh la san, kata kaba don ha ka dohnud jong u, kata hi ka pynlong ïa u ba un hap ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Um treh ban kohnguh ïa ka jinghikai jong u Pharaoh. Um treh ban kohnguh ïa ka jinghikai kaba u ïoh na Egypt. U jied ïa ka ban kohnguh ïa ka jinghikai jong ka kmie jong u, kaba ïoh ban pynsum, ban pynsait, ban hikai ïa u man la ka sngi. Phi, ngan ong kumne, ngan kren ïa phi ki khun ki kti ha kane ka por. Ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa ka dei ka jingjied jong phi. Kam dei da u dieng sympat. Kam dei da kaba shoh, da kaba dat, da kaba pynshitom ba phin kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ka dei ka jingjied jong phi ba phin kohnguh haba ki pyni ïa ka lynti kaba dei. U Moses u im ha Egypt. Ka jingsngewbha jong ka jing Egypt, ka jingmane blei thaw ha Egypt, ki kam sniew kam smeh baroh ki don ha Egypt. Hynrei u ïoh ruh ka jinghikai na ka kmie man la ka sngi. Ka Baibl ka ong, ynda u la rangbah u jied pynban ban shah shitom bad u paidlang jong U Blei. Um shym jied ban khot ïa lade u khun jong u Pharaoh. Um shym treh ban identify lade bad ka Egypt. Hynrei u la sngewtynnat ban identify lade bad kane ka jaitbynriew ka jong U Blei. U la jied ïa ka ban ïaid pynban ïa ka lynti kaba eh, ïa ka ban shakri ïa U Blei. Na kata ka daw u kohnguh ïa ka jingong jong ka kmie. Ka jingkohnguh ïa ki kmie ki kpa ka jong u Moses kam dei eh ba ki pyntieng ïa u, kam dei ba ki mai ïa u, kam dei satia ba ki shoh ïa u. Kim lah, u dei u briew ba laitluid, u don ha Egypt. Kiba don hapdeng ka jinglong mraw dei ki kmie ki kpa jong u Moses. Hynrei ka hikai ïa u Moses ïa ka lynti kaba dei. Bad ka jingjied kam dei ka jong ki kmie ki kpa, ka jingjied ka dei ka jong u Moses. U jied ne em ïa ka ban shakri ïa U Blei katkum ka jinghikai jong ka kmie. Bad ai nguh ïa U Blei ba u Moses u jied ban shakri ïa U Blei, ban kohnguh ïa la ka jong ka kmie, ban kohnguh ïa la u jong u kpa. Bad phi ïohi kumno ba u Moses u kylla long u nongïalam uba radbah tam ha ka jaitbynriew Israel. Phi, nga kren ïa phi ki khun ki kti ha kane ka por. Lada phi jied ïa ka ban dih drugs, mano te ki kmie ki kpa kiba lah ban khang ïa phi? Lada phi jied ba phin ym pule, ba phin ym leit, ba phin ym minot, mano te ba lah ïa phi? Lada phi jied ban lap miet bad ki paralok, ban lap miet ka kam sniew kam smeh, ban lap miet sha surok, ban lap miet bad ki paralok ki bym dei, mano te ba lah ban khang ïa phi? Ym don police, ym don rangbah shnong, ym don bor sorkar, ym don bor kmie bor kpa, ym don pastor, ym don nongïalam, ym don mano mano ruh ba lah ban ktah ïa ka jingjied jong phi. Ka jingjied ka dei ka jong phi. Ngam kren ïa ki khyllung, ngam kren ïa kiba dang khynnah, nga kren ïa phi kiba la samla, nga kren ïa phi kiba don la ki kmie ki kpa, nga kren ïa phi kiba don ki nongpynïaid, ki nonghikai, ki nongsumar. Nga kwah ba phin tip ïa kane, ba ka jingjied ka dei ka jong phi. Peit, nga buh kane ka jingkren mynta ka sngi. Peit, ïoh phi bakla ban jied. Namar ban jied ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa ka dei ka jingjied kaba khraw palat, kaba phin ym babe ha kane ka pyrthei kaba mynta bad ha kaban sa wan. Na kata ka daw ka jingjied ban leit sha bneng kam da dei eh ba phin jied ynda la leit sha bneng, phi hap jied nangne na pyrthei. Kata ka daw U Blei u sa ong ka shithi ka jong ki Hebru lynnong ba 4, lada phin pule u ong ïa kine ki ktien. U ong ha ka lynnong kaba 3, map ïa nga, ka lynnong kaba 3 u ong, katba dang ong mynta ka sngi, wat pyneh ïa ka dohnud kum ha kata ka sngi jong ka jingbitar. Ka mut katba U Blei u dang ai kane ka lad ba ngin kylla, kaba mut ka jingjied ka dei ka jong phi. Lada U Blei u dang ai lad ïa phi phin jied ïa ka shongkha shongman, ka jingjied ka dei ka jong phi. Lada U Blei u ai lad phin shakri, ka dei ka jingjied jong phi. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u ïeh ha phi mynta ka sngi. Ïano phin jied? Hato phi jied ban shakri ne phi jied ba phin leh la ka jong ka mon ka shong ha phi? Bad ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren. Kito kiba jied ïa ka ban phai sha U Blei, lada phi jied ïa ka ban ong, Trai, mynta ka sngi ngan jied ba ngan ïehnoh ïa kine ki baroh khoit kiba pynwit ïa nga. Nga jied ïa ka ba ngan kohnguh ïa me, ngan kohnguh ïa kmie kpa, ngan kohnguh ïa ka lynti ka jong me. Ngin ïathuh bad phi ha kane ka por. Ko Trai, nga ïeng nangne, A Blei, katkum kane ka ktien kaba nga kren. Nga sngewnguh palat ïa ka ktien ka jong me kaba hikai ïa ngi shibun. Bad nga ïeng nangne, A Blei, ban kren ïa kine ki briew baroh, A Blei. Ko Pa, da ka jingkitkhlieh, da ka jingsngewthuh janai ïa ka ktien ka jong me, ba me ai ha ngi ka jingjied kaba laitluid. Bad nga duwai namar kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai, Trai, ba kin jied ïa ka jingim, kin ym jied ïa ka jingïap. Ba kin jied, ko Trai, ïa ka jingkyrkhu, kin ym jied ïa ka jingtim. Ba kin jied ïa kaba shisha, ym ïa ka bym shisha. Ba kin jied ïa kaba dei, ym ïa kaba sniew. Ba kin jied ïa ka bneng, ym ïa ka dujok. Ba kin jied ïa me, ym ïa u Soitan. Ko Trai, ai ha ki ka jinglah mynta ka sngi ba kin jied ïa ka ban pdiang ïa me, ïa ka ban phai sha me, ban im ka jingim kaba thymmai, ban shakri ïa me. Trai, nga da ngeit, A Blei, Me ïohsngew ïa kane ka jingduwai bad men ktah ïa kine ki briew ba kan don ka jingkylla ba kin jied ïa ka ban kmen, ban ainguh bad ban shakri ïa me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun eh.